kan wan shwa ka jing rong no ka shwa bang ne po che khubor na ka tin ka jong blei dong ne pandem ki jing dwai au blei bo pa jongi ba hapning melong badap yigi chika paro miu I ko kanrat yalau jong shekri berit ujong me haba un sam on yathu ki jing si sha ka tin ka jong me kat kum la tho ka tin ka chme atrai do pan katang khoj yalau jong shekri berit ujong me nang wi ki ebro ko try bu shekri ju un bet ken long si shaw sambai bala bet ha ka do me ba un nang san bat kenang roi kar hai nagam ta ka jing im ka jing I wei pe wei nginang la kanrat ban shekri me try ju su ngat wai pen im ki men sim ki ko do lang ba chone ko hubo ai pin shash ko om ya ki ki jongi ki preu hanengin shash ko ke woman sim ko jong me udon ban ong ba udon ban kren ha ki to nut jongi wei pe wei snga wa ra ki jeng wai ko par ngo shek no pop tak ba ma bar kle ki pop ki kang plat ni shem la su sngi na bi ni ke bro ngo de ma pa na ka teng jisu u balong no pnim siu spa jongi menta ba la ka taru amen. Kawan shwa ka jing rong no pan pen si sha la pen sonong rim ni kani kat kumba naga gospel ka jong Matthayos ka lanong ka al pusau kat khot ka al puwei bat ar pu ar ki ktien ki bong kum ni naba hang ta ka kordit ba kan long kat ka ba om pat ju long nadu mandang long ka prthei hadu menta em lemni kan om long shu ru te lam da pen kut no ya kita kisngi kanom lai im ka wai ga do henrei na ka benta ki bla jet on pen kut no ya kita kisngi nangin pulin nga jing pen pau ka nong ka ba khat lai ka khot ka ba khan reu bar khat nyo ikten ki bong kum ni bat ula pen long ya ki baro ya ki barit barany ru bat ki ba kraw ba tri ya ki barus paru bat ki baduk ya ki balai loi ru bat kim rau ba on bu ki ya ka dak halo ka ti kamon jong ki lane halo ka selang mat jong ki bat bau no no ru un omla ban thiet lane ban di henrei tang uta ubadon kata ka dak kata ka kerteng hi uta umlar klau keng lane kata ka jing kheng ka kerteng jong u halor kini kelenong bar ki khot ki bang la puli naga tien ka jong play an batai khandiat balei baka wan swa ka jing rong no namar ki kin char kin chia bat kin long ka banang kong ka long balada ngim don ni kata dak hagak ti kamon lane ka selang mat ngin om la su ban thie lane ban di te hatu ngila mo ban im lada kam wan kan jing rong no ka benta ka ba ar ka ba kham kraw e kalong kat kum ki jing I pau ki jonga ha ki jing phos new ka ba nang kong kalong bang yo I ba kita ki sipai ki jong ta umrar klau ki be ya kita ki preu ki bom don nya kata dak ban yo ban kem ye ki henrei ki breu ki bom sem la pen kre henrei ki besep ting ye kata dak ki bom sem la yo ye kata jing rong no kila keu ha jrong ki mau ba ki mau san kila keu ha kliar jong ki ding henrei ki ni sipai ki jong ta umrat klau pat ki ap na trai ban kem ye ki balei bagi phet kumta ki sep ting ban pediang ye takat dak hagak ti kamon lane ka selang mat balei bi sep ting kumta namar ba yo poi sedu jok namar ka tien ka jong play ha ka jing pen pau ka nong ka ba khat sao ka ta khot ka ba khandai ha du khat wei ki tien ki bong kum ni baru angel balai udah bot ya ki udah ong daga tien ba jam ladau no no ru mani dem yau tau mrar klau bade ka dur jong u baru petiang eta ka dak halo ka selamat jong u
lane haloka kti jong utaru undi naga wan ke cemita lep ublay ya kabalap kre lem dapen kle ha kata khuri kejingot sla jong bat an pen ko det yu da ka ding bat dau kendok hak mat kita ge angel bakhoi bat dak mat tau khon lang brot te kat dem kata ka cimpen ko det yeki ka tiu no segi bom ju kot ki bom ju kot bat kim yo e ka syong thai men sngi bat men miet ki bai mani dem yau tau muran klau bat e ka dur jong bat jar bop diang e ta ka dak ka teng jong ni im makini ki sngi ki khadu e to kan mau baladangim long kita ki preu ki balarai kot ban bot yu jisu ngilong kita ki breu ki besus ai te lada ngin puli na ka ching pen pau klanong ka balai ka ta khot ka ba khat san bat ka ba khan reu ki ten ki ong kum ne nga i thu ke ni ki ching le jong pha wa pam long ka ba kriat lani ka ba sit a ngada kwa dik dik wa phan da long ka ba kriat lani ka ba sit kumta na ba pha long ka ba sus ai kriat ru em sit ru em ngan sa trino ya pha na ka sentu chunga ladang im rai kut ban bot yu jisu ngin sadu no e ka ching rong no namar bangin long ki preu ki ba sus ai atung ila ban yeng ban ya le taladi hi ha kita kisngi ki ba khadu ladang idu no yakata kanjing rong no ngin saya thu happy saya ka wei pat kajing ipau langba kajing pos new men miet kat ba ngadang yothia ngalayo i kita ki sipai ki chong tau muran klau baladangin ong bangin lej rung siapo pankhana ru kin bot bek baladangi rung hapo pankhana ru kinap bek yang ina bar na jingkhang pankhana balei ki le kumta namar ki tieng bayong i phet namar ngitang sumi napo pankhana kin yo ban kem no bat ban penbor haki baki dei ban pediang ya kata dak ka jong ha ka kti ka mon lane ka salang mat namar ba wei baro un om like shu baki dei bek ban mani dem yu hatung ila ban yeng kita kisngi lam dau trai la pen kut no ya kita kisngi hatu lada kin pen sitom beng yangi ha kata ka por nuksa lada kin sim dau prek ne dau thania ban ne kin bat yangi bat kin sim dau trenem kin sa na po kita sim kti lani na po kita sim kejat bat ki wei pat ki jing pen sitom beng hatung ila mo ban sya na kata katau ni don kam ni ka jing pen kre ban rai kot ban bot yu jisu ban om phaidin ladaki wei kin tre nga mar wei ngan bot yu jisu ngan om phaidin bau jisu un wan ban rong no yangi shwa ban wan kita gisngi jong kin jar ba namar bangim la ban yeng ha kita gisngi ki basneu kumbala tho ka gospel Matthias kalanong kabar pusau kata khot kabar puar te lam da pen kut no kita isngi kanom lai im ka wai ga do henre na ka banta ki balaje on pen kut no ya kita kisngi le se don ki ba kwa ban tip ba ka jinong no kalajian em ka jubab kalong hooi kalajia lane kalalong namar begini gisngi kila dei kita gisngi ki bakhadu e nuksa
subu no menta nada kia don saungut haka ju ka yeng lai ngut ki bom kwa ban le ni ban ko ngu kar ba kum ka jing tho na ka tien ka ba khoj ki jong ble bat wei pat u kwa ban le ni ban ko ngu kar ba kum ki jing tho na ka tien ka ba khoj ki jong ble teu ble bo yo I bat u ba yet ki khlai ka do not jong u reu te habau yo I kum ta u sim no ken yau ta wei nang ba ka man sem ka jong u kan yo ban laj im na ta ka jing ya jong ka du jok ngan ye thu api saka wei pat ka jing I pau kar bang nang yo thia ngala for sneu ka wei ka jing for sneu men miet kata ka long ngala yo I yo wei preu bau yeng haka ket ka ba dei ka ket ka ban rung haka yeng ka jong a hi habang la yo I bau yeng kum ta bat u bat ya ka wei ka kat haka ti ka jong u bat habang la yo I ngala lech sa jan jong u bat ngala ka li yo u ka ka tu ka phi bat aka ti long nga kani ka dai ka ta ka certificate ban ai ha ki tu baro kibla ai ka ti ka mon lani ka salang mat bagi dei ban lech bek sia du jok kum tang la pan na u ban ma uru la ai nga bat abau la ai kum ta ngala dap da ka jing khmen ka ba khrau bangan pha serok ya ka bangan yo ban pen I ya ka ha ki priu paro ki ba don ha ka ni ka prthei ha ka ta ka kat ki don ki dak balatho ha ka ngam pat sem la pule ki namar bangla khmen palat baula ai hanga bangan pha serok ya ka ondang lawan phai na ka jing pha serok ngala kandit no na ba yo thia bat ngala wat ya ta kat ha jing thia ngam siam la siam shu ya ka long tang ka jing force new lani ka jing yo I pau ya ka bau play la pen I hanga habang par khat ya ka ni ka jing force new lani ka jing I pau na kan mau ya ka bau play ula kren hau nowa bat uda ong ha u baun thau ka yingling bat kat ba udang thau ka ta ka yingling play ula ong hau nowa baun yalap iki priu ki bat don ha ka prthei bukin kala ka ba mot bat balada kim kala ka ba mot play un sapen slay no ya ka prthei da ka Andrei kat ba unowa unang yalap ki priu kinang khibeng bat kinang kren ben ye u te gum tau play la pen slay no e ka prthei da ka bat alaj im satang unowa bat ka ying jong u hi kani kalong ka por ki sngi ki khadu jisu ula janwan banwan lum yala ki jong ba phin kham shai sngapa ban ngap ye ka to ka wei ka khubor balai ka teng ka chi I pau to pen benalem ye kini ki khubor se ki wei pat to ble ka jing suk un don rengkat haman la ki por baro na ka ban ta ka bu rom ka chong ble amen